Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kesni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Na marka jing star jong ka klam jing pang corona. Hakari India bat kentu beru hakajala Meghalaya. Barok jaka mani belai ki skol ki shlem trekam bat kiwei kila syak khang kherdep lut hadian bak sarkar kala penjari da jing khang kherdep hakari barok kawai ke ne hadu sau hos ngi kenti ka sarkar Meghalaya hadian bakala nang pelat suki pasuki ya ki jing tre jing ta ya ki jaka puli menta ka kenti pat ka sarkar kala syem sakawai ka rai ban pleno ya ki jaka mani belai ki badan hapo pur usam jaga jela hadian ka jing khang kherdep ka ne la kompan reu panai kenti Hakajing ekran batu pastor in charge kabalang Presbyterian Pokse, but Uvaika General Jongka Jalan Yamba Shillong, Reverend Father John Madur, kilapen pau, hadu mentahi kem shem lapen bor ke sorkar ban pleno iki yang mani, but kila ongru, ba kedai jing shimrahi jongka sorkar ban pleno ya ki jaka mani belai hakajela, hadin bak sorkar India ru kalaweng ya kajing penjari ban khang ki jaka mani belai hakari India brok hoi. Hakabaide bakani ka benta, dong nyasngap mentai ke jing pensngo. Jong kini ki arngut kino elam jong kabalang Presbyterian bat na kabalang Catholic. Ngi sukbet mani ko khobor nak sarkar bakala syaban pli ki mani na do ki strik jong 9 Oktober. Rengkat bagi tu ki SOP ki bobon ki ba dai ban bot renti. Rengkat bagi sukumen kadan ru kajing sngo ru kajing sya hawi kaliang nomor ba ki SOP ki labon ba bangin bot perking apa deng jong jilong jong man jong kanika perthe te nakaliang jong kapalang kaba ngangadon tingi lanang pun kre kat badiun pun kre ya gitu betan SOP balda ngilong jeseng bangin laban bot perking tendre yamanta bandong pat sibun ru menang hibat ong namar ba ka komiti balang nindang yesong bangi sunghu baka sinod mingi jungi rukan dang syong ban pej berkmi benia itu ki SOP kenang ba lese kala ban poi pat syaki bor pesturi ki bor distrik ki bor balang kumun ban pen long jeseng da go donti ye itu ki SOP te ngi balang pestrian ka ba mo langiton ka bor ka balang ten rengi ye trelang bar ki bor ki bahalor ki bor pesturi ki bor sinod tinggal nak tin nak sinot ru dan nak liang jaga balang pilang pun kure ya gitu kita orang kamu kebetulan haka SOP kan long hi kaba kakam kaba tambah angin indang ila esong komiti terangila berkat nomor ba ke SOP ke ong bet ba ki banwan ki long 1/3 nak capacity jongki mani ke jongi ki mani jongi ong kebetulan hang ni ke capacity jong ka full ke long kong ba syajar tangga bentar ke pasalor ti ada 1/3 nak kata tak susu kintuna hi bani wan jeseng ti ngihap banun bet lese da ki dong wise bakin wan nang ta belaka jong kapur kabang super khat lese haban long di kinja multiple service mde tangwe jeseng hapan long arlight li jeseng sondi khna bakin yo badwan kan te wala kata nginum la ban cover ya ka balang buruk kawai te kita pro namang idang siyo ya to ka notification ng sarkar tingin nang syong ngina berkat ten re ngait ba ublehi la uba un plilat na jing start dingi kumdo bagin ya keren ba ladangi penlong jeseng kemud ngin persang ban thaulat ba boro ki banget ya ka balang pinyo ban wan jeseng ha ka por ka ba lapan bet kerbang ba jongki ngiang ublei namar ni ka teknologi nadu ba sedang kalau orang tundu benai marchi ngila sedang man penlong ini ki online worship service la ko online worship service banyak nujor bar ke balong hemani tem la hemen nujor sendiri kata nak jong ka jing bahapa nak respons ngiyo ni pra banget namar bahaba long jeseng hayeng wad baro ki khot jong ka yeng ki yesimanta war kitu ki bamjuan sing maniru tehenre habalong jeseng hayeng pat ki syong lang ki ya pet lang sing hisem bar kolong ka jengker khu ya ki long yeng long sem kita ni prabanget ki ong te pastor ni online service iman dala long normal biang ki ke haban beteng hi
nomor ba dan sibun kiri utemen menta kim lawan jese ono ki 65 plus kembalong la advice ki man ki khna arit ru hapo sosne kim lawan jese te imat kani ko online service ru ngi haban perkhat bakan dang ya hi na ki wei pat ki mi on wan si mani ten re kumbalong hi overall kani ko online service ka long ki jingkar khu ba khrau ya ki khon ja balang ki ru yang sem kham tam ken ki ya ban mani ublei kalau ke Indonesia ba to ke Yemeni la ban khang re ke jing mani ublei te mula man khang mu ublei udak ba ke jaka borok ban ni sakhi kata hagar ke por ka ba ngem yo ban man si mani ten re ngi yo ban sakri yang sem chong ipan ka ba sedang hi ngi kwa manong ba nyim sim la pen bor ya ka sarkar ban pli ki yang mani mo kata ketika ka kendon ka banyibu bor-bor khamat ketika sarkar ka sim ya karai ban pli ya ki yang mani tengah ngai scam hi ka sarkar ka tip ya ka jinglong jingman jo ka jingko jingkhia hakini ki panai lese hadin bakila perkhat sani bha tekila sya ya ki jaka mane blai bakin plino nadu ka shetrek ubenai risa te balasya tingihap pedang ya kata karai bat rangkat begitu ki SOP jong ke sarkar ni persyang ban pli ki jaka mane blai jongi nda ka ba ya bot renti ro ya kitu ki SOP la ni ki kendon baka sarkar ka bu kenang bagane ka jingpang kanom priak gam de ka besuk ban bot lut i kitu ki SOP henrei ngide ru ban perkhan bangiale persyaya ka jingpang dengan ngai scam ni bagi tau ki kendon kila anda perkat lah, pat ni siam hi nak ki kendon ke ba kamaswa, kila kam jensur, kini ki kendon ke ba laai akan neka arfusan terik mentau benai. Ni laai ban buat nomor ka SOP ke ong no physical contact. Tiah bangi sami komunian ngem don kam ban ketak ya ka keti jong ki breo. Ni siam yo host la ne komunian bat ngibu. Mde bangi dahap man bat ya ka keti jong ki breo bat sakaweru ka SOP ka dasai hi kadar ka ong ba shwa ban sam komunian nak beta jong ki balong Catholic ngide ban sai shwa ya ki keti ne ban sanitize kum baki ong ka parang te ya kata ngin le bat nginom pen slam ya ka jing sam komunian namar ngin bu shibun ki nong sam kitu hi long ki kap ki ba kerpang bat sim lakhang ya ngi ban nom ai ya ka sakramen ne ko komunian na ka bobut ya ka ju ka protokol ne ka kendon ban nom kta ki bre mo ka bangia kran ka sarkar ki don ki case kum kini ki long ki klip mat ki bakhadu ba ki bre ki don kam ya ka jing tengan ban sem ka sen ka ban kong ba ki panbana ban pleno au banai chelio ya ki yemane tingala khot ka jing alang ban ngila batai ba ro ki lengdo ki jongi ki parish priest jongi kila long kila tip bahaya ki kendon bobu sarkar ki bahag ketu kepor ki kham perking henrei bahag bayade bakane ka ban pli biang mentau nai ting sekendu iki lesai kasni kata arfu kundai tarik bat ngin ya batai benia biang kumno ban bot renti ya kitu ki kendon lan ki SOP belabu ka sarkar ni hap sim ya kane bangi di ban husiar bagai jingpang kan nom priang te hagaju kepor pada ru ki para bangai ki don ke ba lakwa e banwan si mane ki don ru ki ba artetet kan ni gede kepor ka ba compare na ki wei pada ki jaj por bat ngim khmi lenti ba ki barok ki para bangai kan poisi yang mane na maraka kan don ni kalabu ki ba pang ki ba sitong kim dei banwan sia yang mane kata kalong baniada ya ki hi bat baniada ya ki weiro tengi ngai ki para bangai kin pedang hi kin don hi ki banwan si mane tang ka sniu trai na maria menta si por hapo ka jalan yam jongi ngila ai ka jing bet la ne ka jing tha ru makila ban pendap ya ka kamram sniu trai jong ki haki sni po ya ti le se katakan ya rap na ka ba ya lum lumbum ya bun pai mar barok siteu kila banwan si mane bat ka balang Katolik hi ti man kasni ka don ka jing len yang nomor kata ka dei ka kam jong yem di tang ka snu train re la te ki pai re me ban wan ka snu train re
kila ban pendap ro hakum kan ni kepor lai jing bit yang ini kila ban pendap ya ka kamram snu trai jiki wat agi singi poya te katakan sa tangkat adu benda badang sa kan ni ka jing pak kan tadian kata pada te ka kamram snu trai te dehi ban pendap maka singi trai la kumno ban ya ka ban bamdan te la ka badon mo nangai ke dium ta te Andrei ka social media ka bangi khot kata ka television ne ka YouTube ne ka Facebook kim la man bujli ya ka jaka jongka physical presence ne ka jing don hi da ka men ka jing man ne blei ka di tang marwai di tang ka basupe ka di ro ka jing sim benta da ka men da ka men siem da ka jing mon da ka jing prakhan tan rei ban ya ka badu kini kita don ken ban yarap ini lah kumno kila yarap ini kata ka rukom bagi penken mau bau bleu don